Ka President Droupadi Murmu kan sa plie ïa ka jingïalang National Mediation Conference ba nyngkong ha New Delhi mynta ka sngi. Ka President Droupadi Murmu bad u Myntri Rangbah Duh ka ri Narendra Modi ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih halor ka jingïap u briew na ka jingïuh para briew ha Shirgaon, Goa. Ka jingjied ban ïoh myntoi na ka skim Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar 2025 ka la plie na ka bynta ki khynnah ba don hapdeng ki rta 5 snem haduh 18 snem, katkum ka 30 tarik Naitung mynta u snem. U Myntri ka tnat ki kam poh ïing ka sorkar pdeng Amit Shah u la ong ba ka tnat Narcotics Control Bureau jong ka Amritsar Zonal Unit ka la ïoh kurup ïa ka kynhun jong ki nongkhaïi drok lyngba ka jingkhynra ba saw bnai lynter ha kylleng ki saw tylli ki jylla, ha kaba ka la ïoh kurup ïa ki drok kiba shongdor haduh 547 klur tyngka bad ka la ïoh kem ruh 15 ngut ki briew kiba don kti. Ki shipai ka India ki la pynphai kylla halor ka jingsiat jong ki shipai ka Pakistan ha shi lynter u Line of Control ha Jammu and Kashmir hynnin ka miet.